Hakaway ka jingja ka basngosi ka belajar hanya ka singi ka arpusau tere unai lor haja arpo hakapor adunai ay hakano phai singi ka way ka long yeng ka bran hamulai thlong lo maunai kalasha ban haka khindo ka blatwa kansan na shalendar yeng bar hakani ka jingja laingot ki khulung kilasha tab haka khindo bar kila mensau bar lakit noi ki sho hospital kani ka jingja kalaja hakapor bokpa yo bar tep kerteng po barastli ren tathyang udang ya bamja bar laingot ki khon I balensi melim umlong prasnam karta ilomlang melim umlong drusnam karta bar yai lang melim umlong arsnam karta daga jingte shitam ukpa ba ka jerap ki marjan marpa la la ban se ya baro lain ki khun ba la pin ki ubot ya ki civil hospital shillong ya don kat ki khan saungot hay khan laingot ba te bat nga long saungot te lại này về bà hè là laingot la shaban khndo ne te ta hing la yo sei no te ta ka ba he a su sei hi da la de hi pat don bro yarap ra mana te ta ki arngot te ngam la sei su ta ngala su ya ma su lenjar hil chong la su perta bro te sawa wan yarap ki pramarjan pantun nei sa la wan sei te sa sei to sinrang te I khlong ibaret do te kam sliam he mar kal aban me chapo te kal atap khandong la su khlong I hadu ba imla su tang ban khi ban ring man sim ro tang ba khlong I tang melayu ka du khmat sa I no sa wan ki bruk sa sei I hadin sikanta Batai ini sebab kumno kerja por bah dia dah por yang ka kano ka por ka tua kando ka jitua kino to kolong arwaci kumno dari tu por badang he bau slap por badang he bau slap kumno barok dia dan hayang barok kai ini dan sangot bat nga tegi khon sangot te bat nga ti lok ti indon rahiyang te ka ta ka we khon ba he pa ka ami na yeng la lin sing ting nyan te kita kilaingot perkidang ya bamca rengkat bat nga hi tata ka por tata ka por hi te ngapat ngade nga dang mi na tanak pe ti khon kidang isyong ta te ngami no sabar ngada bi sabar pat hamar bami nga su sawa be ta cerum te ngada phai pek ni ka yeng la khlem te ki khon su perta ta pa yaram tengah su klong bi yang tang su wat ita ki khon ngada pek ni khon la sa ban lot ki khandau atap lot khandau ni kong sa kila pun nga ko masnong kade por sibjistang ba kata ka jingpun kalong mai taka sur ka bayam ba kala dom jing tua khandau ba ba la tap yaki khun jong ne ka yeng ibadan kumba saungut bat hadian ma ngang lawan hang ni ngaso nga tempa ko jing sungu yaki parnong susnong jong ni ka dong lu meneh ni ki marjan ma pa ha ka ba do yab do em kle khun ban palai yaki ki minsiam ma kodor ki bala sha tap hang ni po ani ka yeng kalong ka ba kalong nja hatta ka por sok dong jur ke jing tua kala nang no ngasi mudur nga lada kini gibri gibolong pemjan ki bayar ning pol rakir ki don ka mensim ka batiang ngintip ka ai ka banja manu bantur amarang kidai ki nong susnong hane gibolong ki marjan mapai bai nlai nga tanpa ko si sungu ki ba habaki la yo song ya ka jingjam yang jadi khlong ki kham khanya ta kila tur seprang hakban hele stom bansai bat hadien layo bansai swa arngut hadien layo sai arngut te kat badang ngidangnya wat stomi ki wepan tengilaya nangra no sepo hostel lang ilakot ya kawon ti baka ambulans lawan tengai la diru ngala leit lang hostel Hello kani ka jingja mas niwa jingte bu MLA ka maulai ba PT South me berkaseng HYC maulai circle kilele hiar mador bana ajerap ikani ka longyeng ka bala mad ikani ka jingja ka basngosi na kaliang ba process ula ajerap da ka pisa na ka benta ka jingdan kam kerki ula kula ru bo nang ya yarap shu ikani ka longyeng ula aimen sem ru yok pa bo num khuslai na mar bo nyai dan ringkat berkani ka yeng bar ula kitbog ru bakini ki khon ba men saw ken klain no di kumno bikmat hi na kaliang junga mar hi masih tip ya kani ka kajingja kadika benta junga ka ban be mat ngulem ban kersian mandor kat hakumun ka por di pangasuk ban kentu na kaliang junga kalong yuk pa junga yin kalau mangai skam na kaliang jungu ban na kaliang jinang baro ngin duai kerpang na madak ka yin sam jingi kali no kaji log ikon tim ngin duai kerpang kasno ka thaw duai kerpang oblei un kersian un aibor un lagi kamba ban penjam no ya kini ki
hun kiti ki jong i ka ba ki ba mat hakane ka jing ja ka ba ngosi ti kini ki jing ja kini ki jing ja ki ba dapat ong ki bom poi perkhat te ros ka tahi nga chuong ni pa iba ko nikmat maka yang jonga haba ko nikmat bron jikli ajwai man ka ski nam taka konsumsi nam taka state nam taka india hi barakwai khamtam hakane ka pandemic ko molong mata namar ba ima kisinga ba ba te to hakabadi bang ni ka jingja kan ka jaka kai mga don na kali jong jonga depan agar mga kepar ka no paju kayi dengan ndor kabat hi ka pi doktor hi ka pi yang sen hi kai pi don kam jingrap lo pi dam don hi de hakabadi bani khandoro ngese persingin ngese pek ngese persyang kumno ko bangin ngila bande hakabadi bani khandau ada kaman kaman saya kan fight against kam serap na lang jungaro Nakaliang ke HYC Molai Circle hapo ke jalam jong president uba don bok harling do kalahyar kerke shakani ke jaka ban kaneri ki khti ai jerap ling ba ka pisa kum ke jerap ka bakir ke e na ka benta bakini ki language para kin yo no gil jing sumar ka bakham kloi tinang ling jong aseng ho ni sutho bakani ka jingjia kadai ka jingjia ka ba mpoi perkhan ko boong ikpa ha ka jing small si bat nga small bolong ba so kemen ha ju po idang yo ban sei ti langut ki khon ki bla shaban ka khndo lane hakti ki deng ki bala tua katum ka jing i ling ba ketika kamera ka ba isong sa ha te siliang tinaliang jong i kum ke HYC Molai Circle ni sutho pemenda ki khon ki don hangte ko jeng sumar hang ni hi lese nalian jong pa ka yeng lani kum yeng kinom la ban yo but dan marmar ya ki jing don kam ki bade ban thiet ban siu ani khamtam hang de bat ka jing aju sumar hangte tinalian jong ki HYC Molai Circle ni wan khana hang ne kum si benta ka ta jing era pra brew ka jing wan jong i hang ne kam de bangi wan pit kai le wan jungo ayu la jah ki yeng hande ni wan ban ong ban ai ti kamon kediang Nakaliang urang basyong kamulai thlong uba teli lang melim long ulapan pau ke jing songo ka bakraw e yu MLA kamulai bat e kaseng HYC Molai Circle halo ke jing no senyang ka bakloi e jongki ya kani kalong yeng ban pen pau je sungu ya I video ba singkha bade nimta aba masen ya sungu jingja yal di ngang ampet poi sini hade ma tep ma pentip swa video da daladi lawan sini ban sungu ban pen pau je sungu ya sang balang kun HYC mar kuntahi makiru dakam sem yang taka jing sulam produk senam klewan mar sini ban kat ka bakila hi yano senyang ban ajenat ini kalong gieng tena ka hadi ban ngakon masong bangan amla kena pau ji sungu ba ki para mesim mo kum ki kasih kara kam ki kunga HYC baterai ini kam harmat long idoni ne mesim sya kalong ke jing skan ini kum kinong sensasyon ng ipramarjan martay ng sinong ni makamtam ni kalong gieng ay mga pamparu singo I MLA jungi hadian ba ay latip marmar la phun bad laong ba kadon kata jingja dengan kwa ban wan pai ten nakalian jangarong ong wan ngalabatay ka benta bat kumning ilong ani kapor ba ngila bandon lang ni bat ngait sem ba ka jingwan yung MLA siya kanlong ka jingkurku kalong jingtoy ba jing ay mesim ya kan ni kalong gieng ka ba ma